ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise Ki artali ki seng bhalang hagani ke jilla kata ka Khasi Students Union but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ki lapan pau ya ke jing sngokhia na marba na uwei usnem sha uwei pat ki seng bhalang ki hapan ya ki jo shi ki jo ki mat nrei hadu mentaru ki empat urlong satya lai no tangkat to kat ni teli ki mat ya ki bakham kongsan pat ka sorkar kampat le ye Kinong yalam rang ba jong gini ki arseng ki lapan pau ba haduk mentaru ka jela kadang yaki yaksait ban yo no ya uput usam ubabiang ka isu tem motoru ka dei ka banadu ki snem ki bamensua bat kumta ki laong ba mentau snem arajar arphowei ki ap kermen bat ap kmilenti ba ka sorkar kan penurlong no ya ki jingdawa ki badei ya ki mat ki bakham kongsan Nila yaki mender ong ka influx issue kami Indo 79 kat kum ka jupau jong ka jinya kran ya kana Te 79 hadu mentang ngaloi fitang goi matrai finia hap jumur banga bak influx ngila bon contain ban penduna hadu kan niru te namar beki sambalang kajing ki ngimpak yo ya kita ki protection rule ki bro nabat latin kata kadi ko protection ke bangla protect lupa ki sambalang tang nomor window bini ki katan pun ko kabar si sien baki sambalang ganu bini ki kapani ba nilok try kata ka sense of belonging kadan ni kamdan na kiwipan pipet pa asam gimno bani ki pipet po tripura mnu chu bani ki marbele kata ka jing try kamdan chu de pi kamdan chu ma latiang apo asam ladan ki incidents ki ba ka office jong ka asam student union ka chatham agi bri mana ba hangni tempat dot bali anta kapani ba ngidang long try bagi bri ba warna bar ki dang buram ini kimnul pi kita di advantage jong jingdan jong ki sambalang jing ki kawai bela ko abnang ba pi naru 79 hadu mata kebong pi kam pat poi se ru ndai kanika arjar khandrio ka jing ki arjar khala ngiyo agani ka mar se at least kawai ga mechanism baneta yak jabri jungi ngilayo ke mar se pi nyimtep kontrak kam kumno helekat kum ki jipe jungi kaniyo kanida Pi kawan sa KLP rum tay lapas peni government kala agree menara KLP na state government te kamut ngilayo mentai gini apreng kijian ti jungi pejeng ai bujian ti jungi mo te pinna phai dien biang bra dar fikran ya ka jing peterkam ya ka tre benan trabla katur kam chu terkam dien beki ki kisang ai ki 90s ka terkam ka tre benan trabla katur kami ya jing ki jungi samala long ki bun ki issue ki ba nasi ki issue ki barit nasi ki issue ki ba kisang balang ki lala ban solve kan ban control kan ya jing lemon jong sarkar ki pun ki issue ende ka jing karan jong pai bai kolong ba issue ki pai ki ju pinapet ke degen flux makin flux adu mentang mi makin jam dai milayo ke marse sesi more or less kolong ka LP jende ni ko abe de ka bonon podali ka LP ko terkam ko terkam ki begi no distance states pi kita ki ngai iba apreng gaji alti jungi kisang balang hat nginam la balen ki jingmat jengdewa ki ba per ki ba ngala ong ba ki de ngi peteng naka por naka woi usnam bat ki buna boni ki isu ngi yakran ki ju kompi ong de kran si isu jengrung jeng tap jeng biru sebar jala jungi kadi kamat lagi popos nam pikran spang po usam kadi kamat lagi popos nam Keren sepang ke motor kini kamadu kamdai benang suka aja kapra. Nedang kadang yaki aja kapra. Ndai kam tam ke isu motor dengan ong ngan penken mau kolong ba. Ndai tang ba kila jauh senang. Kit khat ju jai penriu. Ndai tang kila jauh mat kilong kemi ju jai penriu samla jai penriu hondai. Kila dan lu ka khap baklan yang. Kit khat ju penriu kolong isu motor. Ti ka ba sosi minta kolong ngan sukwa ong penken mau ni kolong ba. Ya ka resolution jong ka LP Berketin kasih kesokaran dia kadang pulih. Ya tak amendment ulat kejala dan bisar. Ya ketem motor kesokar kadang jelit dan kadang pit benia sak haduk mentah. Ji haduk lenu kan simpor
hadu no gun urlong kan syukut tang jeng tetang kita jeng epet binia ten re long ki babon hi kidon ke jeng yo le se kan dong ki jeng dawa sang balang ki de gicu re ngas ngoban ong kren sa ju chi pa ba bekem dei bas thu ba ka ngi kum ki sang balang ngi da pandap lu chong kam ram chongi pan snow sarkar di kini ki mat ke ba khong san tam nam ta kari ki chai pen riu re da ka sarkar kita badan ni ulakam chok babat ulakam chok sensar khada kim perlong yeno mun kenno janada ki jon ri jing sokhia matharai kawai pakawai issue omdei bro khoi mdei alis ka tu ka ni teli issue ko khama tam kilim pun urlong omdei ba ken chu delay bet sisi man ka sansna ngasngau ba uni usnam bathamai bangi priang udi usnam arjab khoi ni khmi lenti ba ni anglo ba ka sarkar kanin pur urlong yikiman ujura ki badon kam tam khakmat tam ki badi bat ka kamyap kam em jokari ba ka chat pen riu ko bai ni khmi lenti ba ka themotoru mangit ba kata ka high level committee ba ka sarkar ka thung kanin pendap no kham koloi bat laka longhak no ko bentaru ki kwa am i kara khadu ka ek sarkar kara halo ka themotor ngim kwa ba kene kam ka syukut kata jeng ya dang ya bisar sa andai ni kwa ba kan mi garai na kata ka high level committee ba ka stomit government ka ibat karai khadu ba ka sarkar ka de bana ka jimi ka themotor ri din sha sho jong wi brio jong na nai khasi jong ni ka sami ka tu ka jing klumar ka jing ya phai yang ka themotor ki issue wala slam ka ba kanu mun kinang yalam ma te ande nakaliang kani ka jing khi ka bladar ka jing khi ka bam shamladan ka bastrat ka jing khi ka bladar ka themotor mamdan bini shir sambalan bini shir mi bi sur pa ba le bi pa ba ante nga thai fikir ma ka ta mo pa ba le tu khi pok mi pa ba one hours one klang turum tu te ka tu ka movement jong pa ba te nga ngai i ba manta ka don kampat ban ngin kum ki NGOs kum ki lam ngin kontinu ban budin ya ka ik bo pa ba lo bitar ya ka ik jing angno jong pa ba pan karya ka themotor nang tai te ngi la de kran chai ru prengi parasing balang ngi la kran chai ya ka ni ka meeting ka ban ngi la de ru ba ya ka themotor ngin budin tingin budin namang la ka don ka jing ya jirwat kata ka kita ka jing le chakot ka jing pembiang sla tingi ru ban chu ong ba chule hakdak ro hat ko por ngim na kwa ma ki pani ta ki jing na ka jang si melim don na ka jang problem ki kot ki sla kam da long ka perthai shai man ta ka perthai be ya le chakot mo ten dai ngi bra ngi nam ngi sin man ta ka snem ngin budin yang ni kam ngin budin ho no mangi ki samara ban budin ba ka high level committee kam dai ban chukut tang ha ki report ka di bandon ka di ban shimi ka ya ka rai tingi ngim tip ka rai kunu kin sim ta ma shimi ka rai sepentip yu pa ba kana bangin tip ba ka rai ka bangi ngin priang madu mentar keempat shan tiga os iman gini dan ki banai ladam gini yo ming ladam in submit no cha government ma limba high level committee kin submit no tangi ngin saya keren ba government bahkan kan declare pa ba no ita karai ke jong high level committee kai ka karai ke jong ki ke jing lap ke jong ki kan bangi ngin tip bangin ngin priang ne ngin priang ma de tang ko ke jing kwa jong pa ba kolong ba kata ke jaka hi di bani utilize nam ta ke interest jong bubun balam mdei ka jage de bandai kam dei bandai ka jaka shong yin jong no